Para riba it, hagane ka John Miet, Shuwa ka Jingkren ya ka Republic Day ka bahinyo posau, nga ay kublay ya baro kinong India ki badon hakari bat syabari kumju. Mentangin jam sa kasnem ka bahinyo posan kum kari sensyar ba. Naduk kasngi bala pediang ya kariti sensyar kari haduk menta kalalong shisha ka jingyak lenti ka bala ay mensim ya ki babun ki way pat kiri. Baro kinong syong kari kidai hok bansung sarong ya ka kana jong kari India. Habang irakhe ya ka Sngi Republic, ngirakhe ya ka ka bangila job lang kum kari. Ka India kum bakalong kadai kari jong ka way ni ki jaka bala rimba baki priyo kila syong lasa. Lakhot ya ka India kum ka kami jong ka jing sensyar ba. Kum kari sensyar ba ha ka juk bamenta ngidang long kari ka badang long ba. Hakisnem Shuwa ban yo kajing light load ngilaya kendo shibon kijing bat kijing yale kijing duk bat kijing bam nang tho nang puli kidai artle kibenta na kibabun kijing tuna kibami na kajing sha sensyar haki pareng Henry kaman sem jong kari India ka beteng ban rem rengkat kijing kermen bat kijing skem ngisdang ban shem ya kijing kerpang haka kana sakan mau jong kalong brio man brio Hakari India bayar bat buon pat ngiyai long ki bakerpang bat ya teli kawai. Ngila ban le ya kani namar ngingen bangi ya long kawai kata babaro ngilong kinong India. Ngila jam saprang kum kari sensyar pat ba namar ba wat langi don shibun kijat jingat bat kijat Ktien henrei umsim la paria yangi penban la pinya teli yangi. Kani kadai kicing itanat jong kari India. Kani kecing iternat kadon haka pedeng jong kariti sensyar kari kabalayang banyale ya shibun kecing tenju. Kariti sensyar kari kabala sedang ban penyat bat penbet ya kecing im jong kecing sensyar pat ba kadai kecing mi na kecing ale light load. Kecing ki jong kari bala lam khamat do Mahatma Gandhi kadai syapang kecing job ya kecing light load bat kumju syapang kecing sembiang ya laki nongrim. Ki pausnam jong kecing ale bat kecing IT lun kalaya rap yangi ban jom tang ya kecing light luit na kecing syak sensyar hakinong wei henrai kala besuk ru hangi ya kinong rim bat kecing yo I bajanai ya ka perthai kinong pen kaladur ya kari kles nok tilang bat kiriu yo I jingai lambat kiriu syampang ban ya rap yangi bangin sungthu ya kinong rim ka menor jong kecing suk kecing along shipara bat kecing rengkat kertan Kito kibala sandur ya kesan perkat ke India menta kila pediang ru ya kibut kibana bari rengkat kecing bot ya kecing ajing mut ke Vedas ke boong ai ba kecing mut kibakut kinwan syangi nabaro kiliang dakani lapan scam ya kerukom perkat ke bajeliu bat ke bajanai hakariti sensyar jongi Ya kariti sensyar jongi la ai mensim da kesan perkat jong kibriu ki bela rimtam ha ke perthai bat ki buj batmai ki bela mi ha ka khana sakan mau ke badangshin kari kan amla ban klet ya Dr. B.R. Ambedkar ubala khle ya ke drafting committee jong kariti sensyar kari ubala don ya ke benta ke bakongsan ha ke jing penwan dur ya ka Hakan ni kasngi ngiken mau burom ru ya ke benta jong diu syampang UBN raw ubalapan kre ya ke benta ke basdang jong ke jing penlong ya ke riti sensyar kari bat kumju ya ki wai ki riu syampang bat ki officer ki balaya rap pan penlong ya ke riti sensyar kari ngisu sarong halo ke jing shisha baki dekat jong ke assembly ki mi khmat na baro ki than bat ki jat ben riu jong kari India ki bakan thup ru ya khat san ngut ki kentai Kejio I jongki kumbala suit la shor hakariti sensyar kari kalaya beteng ban lam nanti ya kari sensyar pat ba jongi hakatai kapor lapen kaladur ya ke India na kari ke babun ba ki baduk bat ki bamnang ban tho bat puli syakari ke baskem ke bayat syaprang syike kerdan basaneng Kini kenam lak banja klem ke Jingpynkylla snok tilang ya ke jing start jing kinong tau nong penlong ya kariti sensyar kari ki bala tebe jing syai ya kalenti ya jongi Katba ubaba sahib Ambedkar bat kiwei kila kedaw lenti bat peni ya kedur kadar jong kenong rim jing imbriu ka kamram ban ya hakalenti ke badai kalong ke jingkit kli jongi
ngilala ban le shibon kat kum ke jing angnu chongki ndai ngi sung tho badang don shibon ki bangi hap an sung tho ya ka nongrim jong gandhi ka salvo daya kata ke jing kentiu ya baro ke jing ya chaprang jongi habaro kilyang kalong ka ba ai man sim para nong shong shnong haka thong jong ka salvo daya ke jing ya chaprang ka ba ai man sim bha ka dai halor kalyang ka yo ka kon Haus nem balala ke India kalawan haka kedan kebasan haka liang kayo kakon haka pertheng. Laban kedau hang ni bakane ke jing job kawan hadin jung ke jing kendu jing e ke bakrau haka yo kakon haka leng ka pertheng. Ke jing don jung ka klam kalakin jo saka saus nem menta kabalak ta lut e ka yo kakot haka leng ka pertheng. Haka por basdang ka klam COVID-19 ka yo kakot jung kari kala sakta sikat de e. Ndai da ke jing la jing ke nuya lam jongi rengkat ke jing trei lang jongi ngilala ban pin ki em biang ya ka ki babun ki tanat bakan tiu ka yo ka kon kila sak ta lut ha ke jing len shop jong ka klam ndai kari India kalalong ka wei ne kiri ke bastet bha ke jing kiu ha ka yo ka kon kari kala ban pin ulong ya kani da ke jing korbar shit hem bat biang por jong ka sorkar ka atma nirbhar bharat kadai ka wei ka balawan ra e ka jinga trailang jong ki pai nong song snong kari nalor ka ne ki ladon ru ki wei ki scheme ki balaya rap ye ki tanat ba pher ka long ru ka basung tanat bat song hun ba ki nong song snong ki baduna ka yo ka kon ki la sa kan thup lang ha ki scheme bat ki program ki balaya rap ban weng ye ki jing e jong ki da ke Jingpynkylla kam ya ka Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana ka balapan bana hauluber arhajar arpho ka sarkar kalapan thikna ya ke Jingpynbyang ya ke Jingbam na ka banta ki longyeng ki baduk hakapor baka yo ka kot jong kari kala sakta na ka Jingwan jong ka klam COVID-19 na ka daw jong ka ni ke Jingarap ki nong song snong kari kila lan na ka Jing sathangan haba phai sa ka jing tray na ka banta ka bha ka miat jung ki longyeng ki baduk layai penchla ne ka por pentray kam jung ka ni ka scheme ka bala a jing mentoy ya kumba prap hawai klur ngut ki para nong song shnong shu ha ka jing penchla ne ka ni ka jingaram ka sarkar ka lapan benaru ba menta usnem arajar arpholai ki nong yo mentoy kindang yo ya ka bam ka sa Dakan ni ka senjam ka bakraw ka sarkar ka la shim ye ka jingkit kli ban kimi ye ki brio ki baduna ka yo ka kon ha ka jo ka por ban yarap ru ye ki bakin yo jingmentoy ha ka roy ka par bat ka yo ka kon da ka jing yat bet jung ka yo ka kon ngilala ban ya chakhamat ya shibon ki scheme penroy ki bakraw ka thong ka ba khamat e ka long ban pinlong ya ka ri ka ba baro kinong song snong la ka long shimet niken hun kin sung tho ya ka jingla jongki bat ba ken roi kar hai kumba ka puli puthi ka latai ya ka nong rem ka bas khem ya ka ni ka banta ka national education policy ka lawan ra i ki jingkala ki bakraw kala penpau shisha ya ki artli ki jing thmu jong ka puli puthi kata kum ka atyar jong ka yo ka kon bat ka jing pen kup bor ka em lang sa lang bat kum kalanti ban shem ya ka jing shisha kane ka matrai kam kalong ka jing hikai badai por ka jing im jong imenta bat ka long ru ka jing pen kre ki nong puli bakin ya khun ni ki jing e ha ka ne ka spa snem ba arpho wei ka national education policy ka kenteru ya ka benta jong ka technology ha ka ban pinyar bat ngam jiliu ya ka jingpuli ngila sedang ru ban sung thu bah ki por basdang ka COVID-19 ki kor ki bor ka jukstan menta ka rap shibon e ha ka jing im jongi ka digital India mission ka yale ban pinlong ya ka information bat communication technology ka bakan thuplut ya baro klem da pinya klat ya ki bahasor nan kondong kadang mi kisngi ki brio ki basa agi jaka ki bakendong kilanang yo ki jing mentoy na ki jing don jong ki internet bat kila yo ru ya shibun ki jing sakri ki bala ai da ka sarkar ngidai ban so sarong ki jing job jongi hakaliang ka science bat technology kari India kala long ka wei ni ki ri ki bala pau khamat ru ha ka jing start hakaliang ka hau ki jing kala ki babun kilanang tulun menta ha ka bala ya weru ya ki seng shimet bakin ya snok tilang hakane ka benta ka gagan yan program ka bakit ikinong her hau kari India kadang don hakalenti ke Jingpynkylla kam yaka kani kadai kaling sun ka baning kong jong kari ka ban kit brio sa hau
Ya ka Mars mission jong ki India lapin ya da ka kan hun jong ki kan thai kani ka pin iru baki para kan thai bat ki kun kan thai jongi kim long shu ki basa din haki wei ki liang ke Jingpyn kup bo di ki kan thai ba ka jing ringkat kerdan ha ka em lang sa lang kam long shu tang ki jing ang nut hendrai ngi la ya chaprang ban pun ur long yaki haki ni ki khandiat snem da ke jinge simbanta jing nong shong shnong ha ke jinge lap ya ke beti bachao beti parhao ke jing mi khmat jing ki kan thai ka la keu habaro ki liang ha ke jing let jonga sikijalla ki jaka puli bara ke jinge kendu be ki nong mi khmat ne ki snap tre kam ba pher nga itan nat sisa ya ke jing shlur ba ke jing skong scam jong ki kun kan thai jongi ngam skong artatin ba ki ne kin salong ki atyar ke ban penwandur ya ka lawei jong ki India ki ai ki kampala ki bamla banlong la da shiteng na ki jingdon ki nong shong shnong kari ki yo man sim ban no sinyang sha ka jingtai ya kari ha ka jingla ka ba bhatam jongki kani ke chok ka thong jong ka Jingpyn kup bor ka la lam ya ka sarkar ban pai khman shi ki jat man ri rit pat ba kan thop ya ki schedule kas but schedule tribe ke jing shisha ka long ba ke jing thmu kam dai tang ban wengi ki jing e bat yarap yaki ha ka roi ka par hendrai ban lum yi ki jing tem bat buat nuksaru naki kum ban chukudo kerpang ki jai ban riu lum ki don ye shibun ki jing hikai ki bala banya samlang ha ki wei pat ki benta ka wei ni kita ka long ki jing ada ya ka maryang ban penlong ya ki imlang salang ka batek song bat ya teli parari ba iet ke jing mi na ki babun ki Jingpyn trai kam ke sarkar hakini ki khandiat snem bala len ban pen kelaya baro ki benta jong ko rukom sensyar khadar ban pen pa wi ki sap ki phong jong ki priu kala pen long ya ka perthai ban pet chaka ban buram ru yaka ke jing don benta jongi haki babun ke ransan ka perthai kala sedang ban wan ra ki jing kala ki babha kaburam baki India kala yo haka perthai kala ya lam shaka jingpli ye ki lat kilanti bathamai bat ki jingkit khli kumbangi tim ba mentau snem ke India ka yo ban penlong ye ka G20 ringkat ka tin phira ka baong ke jinga long shipara haka perthai ngi yang na ka banta ka jingsuk bat ka jingroi kerhai jong baro kumta ke jing yo ke India ye ke G20 presidency kadai ka kabukser ban kentiu ye ke jing sensyar patba bat ke jing dai bat bun kiri ha ke ju ka por ka longru karansan ka babyang e ban sandur ye ka perthai bat ka lawei ka babha hapo ke jing lam jong ke India na song scam ba ke G20 kan la ban pinjana shu ye ke jing la jong ka ban tai ye ke jing long bam sha shiliang ka ban ne shirta ha ka perthai ka G20 ka ba mi khmat ya kumba ar na ka lai benta jong ka jingdon briu ha ka perthai bat kumba proposal na ka shispa jong ka GDP ka perthai ka dai karan san ka ba byang e banya mirjing mut bat wat ikilat kilanti ban penbet ikijing e ha ka perthai ha ka jing yo I jong ha ka jing khlut ka perthai ka jing kala ka sun beneng ki dai ki mat ki badan kam bha banya kren ke jing shit jing kreat akaleng ke perthai kala nangkiu bat ke jing long ba shit e ni kreat e kala jur bhamanta ngila poi hakasing khan ban weng ye ke jing duk ni ki babun ki priu ni don kam ye ke jing kiu hakayo ka kon hendrai ye ka taru ni yo leng ba ki marpo khando ki ba pen mi ye ka boarding ka basung se ka long ba ki ba duk kisak ta bon hakajing khlut ka perthai ban ye ki wai pan ka jing shna ba Jingpyn priang yi ki wei pat ki lat pen mi bor ka dei ka wei na ki lat ban weng ye ka ni ki jing e ka ri India kala persyang ban ya chakmat ha ka ni ka benta da ka ba pentrei kam ye ka Jingpyn non kam da ka bor jong ka Sngi bat ki kali bala pen ya da ka boarding electric haba phasha ka perthai baro ka wei ki ri ki badai yaksa ka yo ka kot ki don kam ye ka jing arab jong ki ri ki bala keu ha ka yo ka kon ha ka rukom jong ki jing a jing arab ha ka liang ki kor ki por bat ka jing kersan pisa ban pinya biang hapdeng ka roi ka par bat ka maryang saudong saukun ngi hap ban kertiang din shaki buit tan rai jong umen barim ngi hap ban khmi biang ye ki e ki bangi khen kong san e ngi dei ban sung thu hakaliang ka jing start science ni ki nong rim ka jing im tan rai jongi ngi dei ban pen thamai biang sa shisin ba ka jing burom ya ka maryang bat ka jing lerin ka dei ban long hakhamat e ya baro
Ngakwa ban ong hangni ba Mahatma Gandhi udai unong yu thuk lupa uba shisha jong kapor jongi namar ba ulai ui lupa ya ki jinglen shop jong ka roi kapar bat ulama ham lupa ya ka perthai ba ka hap ban pen bhahi yaladi nakata ka bakala pensniu ngidai ban pen thama ya ka rukom im jongi ladangi kwa ba ki khon ki khti jongi kin im sup hakani ka perthai ka wei ne ki Jingkynlla ka dei halor ki jingbam Nasungu kemen ban ong baki United Nations kala pediang ye kecing ajing mut jong ke India bat kala penbenaru ya usnam arajar arpaulai kum ke International Year of Millets. Millet ude uwei na ki marbam ubala sedang ban rung biang hakaru kombam jong ki breu haka perthai. Ujing bam balong sembai kum millet ni ukin jakrai udai ubasuk ha ban rem namar ba ulong umarrep ubaduna bha ke jingdon kam habarrep ya hendrai ubatai bhapat ya kamet kaphat ladabon ki priu ki pai khamat no shauniu jingthung kan yarap sibun ban penne pensa ya kamareng bat kan pen bharu ya ka koit ka khya kawai ka snem kala leit no shakhamat jong ka jingrakhi ya ka sanshar pat ba balas dang sakawai pat ka snem kala dai ka por jong ka Jingkynlla ka ba khamper na ka jingwan jong ka klam ka perthai kala kala shisha tang da kisngi hakini ki lai snem bala let no habangi sngo kumbangi la ban job yu tau khnyang jingpang handrai ngim dai ban ting ni kulmar jingmut na mar bangi tim baki noya lam jongi ki start science bat ki doktor ki nong penyat bat ki sipai corona kin yang banyak kun persya hakanu kanu kapor ngiru ngila sngo thu bangim dai ban kensting bat ngin yai long ki ba pikir para nong shong shnong bon pateng ki briu ki bela tre hakilyang ba pher ki dai hok ban yo e ki jingero ha ki jingno sinyang jongki ha ka khana ka roi ka par jong ka ri sinshar pat ba jongi ha tu menta nga jingero e ka benta jong ki nongrem ki nong bala ki reu start science bat ki barikor ki bela sinrop lang ha ka ri ban kentiu ya ka mensim jong ka jai jawan jai kisan jai vigyan jai anusandhan Nasungu ya baro kinong shong shnong ki pala no sinyang sa kajing kentiu ya kari. Nga penpauru kajing ai kublay sa kinong India ki basyong basa sa kiway pat kiri ki balong kum kinong ra kubor ya ka lariti bat karukom im jongi. Hakajing rakhe ya ka Sngi Republic nga ai kublay kerpang ru ya ki sipai ki balaya dai ki kaput jongi bat ki bakloy ru ban IT ya ladi hakanu kanu kapor na kabenta kari. Nga ai kublay ru ya baro ki sipai bat ki pulit ki baslur na ki tanat sipai bat tanat pulit ba pher ki ba ai ki jinga dai ki weipat ki parari. Nga perto ya baro ki riu slur jong ki tanat sipai bat tanat pulit kari ki bala pai ala ki jing im na kabenta kari. Nga ai kublay kerpang bat ai ru ki jing kerku kerdo ya ki kena na kabenta ka laway ba phanna jongki. Sa shisin nga ai kublay Sngi Republic basuk bakamen yapi baro Kublai Shibon Jai Hind Jai Bharat